Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ïa ka met jong u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Hope Wilson Turnia, 38 snem ka rta na ka shnong Ngunraw, South West Khasi Hills District, uba la jah na la ïing naduh ka 20 tarik u Nailur 2023, la lap na kawei ka jaka ba ju khot ka Riat Thawlong, kaba kynjang 20 phut eiei ha ka surok hajan ka Ïew Mawkyrwat. Ki pulit ki la ïathuh ba ïa ka met jong une u rangbah la lap ha ka 24 tarik u Nailur 2023, ha kaba ki briew ki la ïohi ïa kawei ka met kaba la thiah ïap ha kawei ka jaka ba la khot ka Riat Thawlong hajan ka Ïew Mawkyrwat. Ki pulit kiba la ïoh jingtip halor kane ki la leit ban shimti noh ïa ka met ban rah sha Civil Hospital Mawkyrwat na ka bynta ban pyndep ïa ka post mortem. Halor kane ka jingjia ki pulit ki la register case bad pynlong ïa ka jingtohkit. Ki la nong nraw pyrkhat wen hangne, la ki khon hangne pyrkhat wen ha nong nraw. Te nin sngi nin nga wan da nga la nong nraw. Nin studi nga wan hangne, nga kylli khon hangne wen are, ha nong nraw wa wan are, nga sa phone dong hai wan thot namar lehse. Thiah buaid hano. Trei wan ha chnong wan ïa trei de. Ikhalai che, ikhalai. Ikhalai bit ma dam ni ki chong ite kendong. Iti leng ka chong long iti ma. Mar sumji, te long u chung ha chi thot bit jaka bu, bu long bu la. Nyo kan ong la tham bru, bu la lait te chi. Te nga mar sumji jaka bu ka long la dem i phlang. Te nga chi chirkai noi chi. Mar la si kare ka jaka the. Khlia jaka lam no. Te nga ji hamar sumchir, nga ji bru. Chi bru te nga khut dan ine man ilum. Hai chi chir lum de dere. Pynthikna trai. La ban de. To phi ïa dei ïa arju ne bad me man ra. Nga la long khun byrsa, nga dei khun em khun men. Ta hapor bu phi thot ju phi bila chnong ne. Chi la chnong. Phi la. Chi la nong nraw. Chi la mut chnong hai chi thot nong karat nong. La sinem ru chang khing chai loi chang en no no. Chu tadi thot kena. Kan le yong chu sa chi kan lupa re jia am noi. Nam nong nong. Chung eh, la si chang dang en pyrthei wa. Si u tat kai su men no wa. Sa wan chung rat. Tan nu. Ïa halor kane ka ïong jia na ka liang men chung, na ka liang poi men chung, to phi lah ban ong ba u ur la u hap la jong ne ïa u se phi don kano kano ka ïong. Ïa kata te chi la rat ban chi la ri ban kan ha. Namar chi da ong kano ïa wa chi la ri ban kano. Hynrei chi sa ap sa tai pulit ni wan kin sa chir ka khmih. Halong ka jam no. Chi te chi ong karat. Lada ong leh la jong wa jidur are, lada ong leh i bru la chi la ri ban kano. Jua i wanrat jla mit sngi balai. Mit sngi balai i wanrat. Ta ki khon men la ne la Mawkyrwat ki pyrkhat wen ha nong nraw. Phi ki chung men ha chung la se nong nraw chi pyrkhat ba wen ha ne ha Mawkyrwat. Tenda nga wan nga mynnin ha ne nga sa kylli ïa ki khon ha ne, ki khon ha ne ki ong la wan ha chnong. Ta chi men la chnong pyrkhat wen ha ne. Te sa ïa sngew kulmar dan hynta nga sa phone dan ha chnong ong ma. I wan ha di thot di chir wen hno thiah. Khwe yong jhai hno namar chot e yong jhai ring baroh. Sa de ru dij ru bam ru sa te. Chang thiah thngan thiah jynit hno te. Hai i wan thot. Te chi sa ïa wan da ne mynstep. Ynda wan ne mynstep ong hai shu ïa dih thot beit ha ki jaka ki bu kham kyllain kyllain namar lada wan ha surok. La chem la lada wan ha surok. Te mar shu ïa ilar ne jaka chi sa ji ïa kane ka jaka. Kine ki phlang ki kynbat ki sanyum ki bu ki la dem ki la aya. Chi sa shu i peit sa la ji dan ïa u bru ba la da thiah hynte teban. Teban kane ka surok. Long phi lap la jong man la chung bu i thot chem de re ndai. Thot bia bia. Long u chongkha ne mkrot a. Chongkha. Chongkha Rambrai i shu wan chah ne mkrot. La slem ha ne. U la kano snem? Ki 34, 35 la em. Shu angkat. U kyrteng aïu, jait aïu? Kyrteng Hope Wilson, jait Turñia. Shnong. Shnong de na Ngunraw. Ne ha Mawkyrwat Mawlangwir shu wan shongkha. Bad ka lok bad ki khon. Ki khon la en saw ngut.